Jingpule na kitab u Hosia nongïathuhlypa, ka lynnong ba 2, ka dkhot 14, 15, 16, 19, 20. Ha khmih, ngan sa pah, ngan sa phon ïa ka, bad ngan ïalam ïa ka sha ka ri kynjah, bad ngan sa khroh ïeit ïa ka, te hangta kan sa jubab. Kumta ha ki sngi ka jinglong samla jong ka, kum ha ka por ba ka la mih na ri Ijipt, bad ha kata ka sngi, u ong U Trai, phan snam ïa nga u tnga jong nga, bad lano lano phan ym khot shuh ïa nga u bal jong nga. Bad ngan ïateh ktien bad pha shi junom. Ngan ïateh ktien bad pha ha ka hok bad ha ka aiñ, ha ka jingïeit kaba skhem bad ha ka jingisynei. Ngan ïateh ktien bad pha ha ka jingbat jutang. Kumta phan sa ïathuh ïa U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 145. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. Ngan kyrkhu ïa me man la ka sngi, bad ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me junom la junom. U Trai u long uba khraw bad ïa uba dei ban ïaroh shikatdei. Ïa ka jingkhraw jong u ym lah ban thew. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. Pateng la pateng kin ïaroh ïa ki kam jong me, kin pynbna ïa ki kam bakhraw jong me. Kin ïalap ïa ka burom bakhraw bad ka jingphalang jong me, bad kin ïewtang ïa ki kam baphylla jong me. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. Kin ïakren shaphang ki kam ba iphieng jong me. Kin ïewtang ïa ka jingkhraw bad ka bor bah jong me. Kin kynmaw ïa ka jingbha ba kyrhai jong me, bad kin rwai shaphang ki kam bahok jong me da ka jingkmen. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. U Trai u long uba sbun bad uba dap da ka jingsngewlem, uba suki ban bitar, uba kyrhai ka jingisynei. Kano U Trai u long uba bha ïa baroh, uba sngewlem ïa ki jingthaw jong u baroh. U Trai u long uba sbun bad uba isynei. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 9, ka dkhot 18 haduh ba 26. Katba U Jisu u dang kren, ha khmih, uwei u rangbah synagog u la wan sha u. U la dem khrup ha khmat jong u, u ong, ka kynhun jong nga ka dang shu ïap. Hynrei to wan ban buh ïa ki kti jong me halor jong ka, bad kan sa im. Kumta U Jisu u la ïeng bad u la bud ïa u lem bad ki synran jong u. Te ha khmih, kawei ka kynthei kaba la pang mih snam jur la 12 snem ka la wan na shadien U Jisu bad ka la ktah ïa ka syrnai jong ka jaiñkup jong u. Naba ka la ong ha lade, lada ngan ïoh ktah tang ïa ka jaiñkup jong u, yn sa pynkoit ïa nga. U Jisu u la phai, bad haba u la ïohi ïa ka, u la ong, wat tieng ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Bad ha kata hi ka khyllipmat la pynkoit ïa kata ka kynthei. Te haba U Jisu u la poi ha ïing u rangbah synagog bad u la ïohi ïa ki nongpud sharati bad ïa u paidbah uba ïawen, u la ong, ïa kynriah nangne, naba ka kynhun kam shym ïap, hynrei ka shu ïohthiah. Te ki la sdang ban rkhie beiñ ïa u, hynrei ynda la pynmih ïa u paidbah shabar, U Jisu u la leit rung ha ka kamra kata ka khynnah, bad u la shim ïa ka na ka kti, bad ka khynnah ka la khie joit. Bad ka khubor shaphang kane ka la phriang kylleng kata ka thaiñ. Gospel jong U Trai.